Kani gadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Nangbon ki brio ki bayo ya ka jingpang COVID-19 hakathan shatay lamingi kanthop ya laingot ki badang yo thamai ha Meghalaya hanen kasngi. Kumbalai hajar praspa san phonyongot ki samla pule ka jilla kentho ya ka examen ki badang sa jong ka Higher Secondary School Living Certificate HSSLC kabans dang na do menta kasngi. Bat penkreak ki jilla bat ki Union Territory ban play ya ki jaka mani blay ki mall ki restaurant ki hotel bat ki office ki bala bo ban play na do menta kasngi. Ki khubor ki babnya. Ha Meghalaya ladon laingot ki brio ki bala yo ya ka jingpang COVID-19 henen kasngi bat ya kanela pentep da menteri rang ba Conrad ki sangma lengba ka Twitter. Kini barok laingot ki dai ki balawan pai na bar jilla bat ki dai ki badang don ha ka jaka sa penkerpang ha East Khasi Hills. Layathu shu ba arngot na kini ki dai ki bawan pai na Maharashtra bat iway idai na Tamil Nadu. Kani kalapan kiyo ya kajing don ki brio ki badang don ya kajing pang COVID-19 ha ka jilla syaka arpu arngot. Kumta ha bakhain lang ya barok ki brio ki balayo ya kani kajing pang ha ka jilla nado basdang kalong lai pohon riungot ha ka bakhat laingot ki layo kot bat iway iraklat no. Hakaway pat kalyang ha Tripura ladon sasan pholaingot ki brio ki balayo ya kajing pang COVID-19. Kani kalapan kiyo ya kajing don ki brio ki badang don ya kajing pang COVID-19 ha kani kajilla syaka henrios pa laingot. Pat habakhain lang ya baro kajing don ki brio ki balayo ya kani kajing pang ha Tripura nado basdang kalong praspa laingot ha kaba shispa khandai pu arngot kilakot pat yo mi na ki jaka sumar. Ha Assam shispa san pusan ngot ki brio ki layo ya kajing pang COVID-19 henden kasngi bat dakane kajing don ki brio ki badang shitom na kani kajing pang kilong 8,000 lai puprangot. Menteri ka koi ka khia ka Sarkar Assam Himanta Biswa Sarma ula pentep ya kaneling ba ka Twitter henen kamiet. Kumta bakhain lang nadu pasdang kajing don ki brio ki balayo ya kani kajing pang hajala Assam kalong 8,000 henrius pa prapuai ngot hakaba henrius pa lai pu henriu ngot kilakot bat saw ngot kilaklat no. Layathu shu batang henen kasngi arpuai ngot ki nongpang kilayo jingkot bat kilayo ban mi no na ki jaka sumar. Ha Nagaland sangut ki brio ki layo ya kajing pang COVID-19 haki ar pasaw kanta baladep bat kani kalapan kiyo ya kajing don ki brio ki badang don ya kani kajing pang ha kani kajala syaka shispa sawngut ya kani lapan tep da menteri ka koi ka khya kajala Nagaland US pang new pom lingba ka Twitter henen ka step layathu ba kini baro sangut kidai na Dimapur bat kumta ha bakhain lang bat kini kajing dan jong baro ki brio ki balayo ya kajing pang COVID-19 hakani kajala nadu pasdang kalakot chaka shispa khat arngot bat prangot naki kilakot. Katkom ka khubor sarkar kabla permit hakasngi sajan baladep layathu baka sarkar Arunachal Pradesh kalabo ya ki jaka pensyongker pang ban pensa ya kito ki bawan na Shabar jilla bat kala rai ru ban bo ya kawai ka hospital haman la kawai pa kawai ka district ban Sumarthek tangi kito ki bayo ya ka jingpang COVID-19. Hakini ki jaka pensyongker pang lani ki quarantine centers la penyaklad ikito ki bawan na ki jaka bapher kum ki red orange but green zone bat kadon ru ka jingkmi bnya ya ka long kaman jongki ka jingdon ki brio ki badang don ya ka jingpang COVID-19 ha Arunachal Pradesh ka long san phongot bat iwe inong pang ilakon baro ke bayo ya kajing pang COVID-19 hakani ka jilla kidai ke badan haki jaka pensyongker pang balabu da ka sarkar layathu shu ka khubor bat layakran ru bat kitu ki jaka test ban kampen kloy ban penyo ya ki result jong ki test. Ha Manipur ladan sakhat sangut ki balayo ya kajing pang COVID-19 henen kasngi yathu ka khubor bala penmi da ka COVID-19 common control room jong kane ka jilla na kini ki khat sangut prangut kidai ki badang shwan pai na Mumbai bat nyongut na Delhi. Na pedang kito ki balawan pai na Delhi henriungut ki lawan hi da ka liang sun bat uway ulawan pai da ka bus. Kumta ka jingwat ikito ki balaya kandu ni syong kali ringkat bat kini ki badang shulap baki doni ka jingpang COVID-19 kadang ya syakhamat menta. Kani kalapan kiyo ya ka jingdon ki brio ki badang don ya ka jingpang COVID-19 ha ka jilla syaka shispa arphongut. Habakhain lang kajing don ki brio ki bayo ya kajing pang COVID-19 ha kajala nado na basdang kalong shispa nyaw po arngot.
Napdang ki khatnriu tali ki district jong ka Manipur ka Churachandpur kadai ka district ka bala Shakta bun don laipu saungot ki bala yo ya ka jingpang ha ka district but nakine khatnyongot ki lakot. Kane kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Kumbalai hajar praspa sanpo nyongut ki samla pule ken tho ya ki examen ki badang sa jong ka Higher Secondary School Living Certificate HSSLC kaban sedang menta kasngi bat kot hakashipau tarik menta ubnai. Ki subject ke badang day ban pendap ya ka examen ki kentop ya ka mathematics, statistics, western music but physical education. Kumban chupen ken mau ka embos kala hab ban pensange no iki examen baper hadien balakhe ka klam COVID-19 ka balakta ya ka perthai baro ka wei. Ki samla pule ki badang ya khon ya ka examen ki yo ya ka lat ban tho exam hala ki jong ki district wat lada ki jaka puli jong ki dai ki badan haki wei pat ki district. An penlong yakini ki examen badang sa haki hendro po artali ki center rengkat ka jing pentrikam yaki kendon ki bedai pat ka koit ka khya. Haka bedai ba ka jing pensenjor suki pasuki ka khangdam lani ka lockdown hakari ki jilla ba ki union territory ki dang beteng ya ka jing pen kre na ka benta ban plie ya ki jaka mani blai ki mall ki restaurant ki hotel ba ki office ki bala buo ban sedang plie no nadu menta kasngi. Kumban chupen ken mau katnat ka koi ka khia jong ka sarkar India kala penmi ya ki ru company kam haka bedai ba kane haka sautarik menta ubnai haka bala buo ya ki kendon ban buot andala plie ya ki ni ki jaka bala kedau haneng. Kumtala kantu ya baro bakalong ka badan kam ban buot perkheng ya ki ni ki kendon na ka benta ka bha kamiat jong baro. Kita ki kendon ki long ban phong ki mask lani ki jingda khmut bat sentur man la kapor ki jaka pai ba ban yang paji iwei na iwei kumban riu phut bat ban tap ila ka sentur da ka jain rumal ni ki kot ki bajam habajer ho lani senria. Menteri Rangba Conrad K. Sangma ula ong baka jingslay balaja dangshan harilum garo kalakta ajori ki brio hakatai ka jaka bat baka sarkar kala ai ki jingerap ki badan kam na ka benta jongki. Buon na kilong yeng kila sakta ajor hakani ka jingslay khamtam hakaliang karep karyang. Hakabaya ba kane Menteri Rangba ulet hu shu baka sarkar kala depha ikilat jingerap shiki buar penya district jongka west but north Garo Hills ki balong ki district ki bala sakta ajor hakani ka jingland shop ki buar maryang. Menteri Rangba Conrad K. Sangma ulalet daladihi ban jurip ikila not bar ki jing julor bakani ka jingslay kala wanra hakini ki jaka hakabaki lingkha ki risai ru kila sha taplin. Ka sarkar kadang yai beteng ya ka jing jurip ya ki jing julor hakini ki district. Ka India bat ka China kila menjur ban ya penbat ya ki kenram ki bedai bat uput usam da ka babuat ya ki saskular balaya soy hapdang kinong yalam jong kini ari hakaba kila ya menjur baka jingsuk bat ka jing jai ki thain khap put kalong ka badan kam naka benta ban penklan ya ka jinga dai paralog hapdang jong ki. Katnat ki kambari kari India kala thu baki he sipai kari India ba China kila kando mensingi sat jan hakaba ukop commander ki sipai India ubadan hale ule phlie jingmut bat u commander ka China. Kini ki arliang mamla kila ong baka jinga dai paralok hapdang ka India bat ka China kandap hanyo posnam menta usnam. Bat kumta kila menjur bakan long ka babha ladala ban ya penbet no kloi ya ki jingpam sngot hu jingmut hapdang jongki khnang bakan la ban khampan skam shu ya ka jinga dai paralok hapdang jongki ni ari. Ban penkot ya ka khubor sa sisian pat ki mat ki bakong san. Nang buon ki brio ki bayo ya ka jingpang COVID-19 hakathain shatay la mingi kantop ya laingot ki badang yo thamai ha Meghalaya hanen kasngi. Kumbalai hajar praspa sanpo nyongut ki samla pule ka jilla Meghalaya kin tho ya ka examen ki badang sa jong ka Higher Secondary School Living Certificate HSSLC kaban sedang nadu menta kasngi. Bat penkre ki jilla ba ki Union Territory ban plie ki jaka mani blai ki mall ki restaurant ki hotel bat ki office ki bala buo ban plie nadu menta kasngi. Bat katung ila poi shaka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor ka taha ka por prabaje nginya so ba ka Delhi station na ka benta ka khubor ka ktien Hindi ka ban bot pat ka khubor ka ktien Pareng ha ka por prashiteng. Kane ka dai ka All India Radio Shillong.